Te parlok sai sempat ka Airport Authority of India kala penlat ya ki apprentice kabdei ka training program kentup ya ka Meghalaya. Te sampai ya kene ke video hadu banda kod apnio ya ki detail bakamnya kum ki nombor ki set ka stipend ka duration jo kene ka course ka karan pule bat kum no ban apply. But what let banai ya kene ke video bat ban share segi parlok ki jongpi bat kum juro ban subscribe ya kene ka channel. Ka Airport Authority of India nabenta ki North Eastern Region ka code online application ni pi lengba ka NATS bat NAPS portal ki bedai ha ki state jong ka Assam, Tripura, Manipur, Meghalaya, Nagaland, Arunachal Pradesh, bat Mizoram. Nabenta kini ki apprentice training program. Bat kalastat ban sumit ya ki application form gojong pi kadai hadu ka kasantrik Januari arajar arpsau. Te kini kilong ki kerteng jong ki apprentice training program. Kabanengkong. Nabenta ki civil engineering ha ka graduate kadon new post ha ka diploma kron pra post buat hakitret omdan kabar nabenta ki electrical engineering ha ka graduate kadon post ha ka diploma kron karwai post buat hakitret omdan kabelai nabenta ki electronics tani IT tani computer science ha ki graduate kadon live post ha ki diploma kadon real post buat hakitret new post kabesau nabenta ki mechanical ha ka graduate kadon ar post ha ka diploma kadon ship post buat ha ka tret kadon ar post kabesan nabenta ki fitter nabenta ka ITI ha ki graduate omdon ha ki diploma omdon buat ha ki tret kadon ar post kabenreu nabenta ki mechanic nabenta ki motor vehicle ha ki graduate omdon ha ka diploma omdon bat ha ka tret kadon san post kabenyo nabenta ki judgment nabenta ka civil ha ka graduate omdon ha ka diploma omdon bat ha ki tret kadon sau post bat kapra nabenta ki electrician nabenta ki graduate omdon nabenta ka diploma omdon bat nabenta ki tret kadon kandai post te total borok ki nombor ki post nabenta ka graduate kadon arpar post nabenta ka diploma kadon arpar post nabenta ki tret kadon live new post bat kadorsan jokan ne ka course kadai shisnem bat nabenta ka monthly stipend nabenta ka graduate apprentice kadai kasanajar nabenta ka diploma apprentice kadai kar arajar bat nabenta ki trade apprentice kadai kendai hajar haka shibnai bat ha karta ka fill up na apply kadai ha karta ka bakat pra hadu arpendusnem karta bat nabenta ka relaxation part license nabenta ki OBC sansnem nabenta ki SC ST bat spousnem nabenta ki PWD bat nabenta ki karan pule nabenta ka graduate apprentice ki shim ki bela pendap ya ka BE lane BTech na kano ka recognized university kabar nabenta ki diploma apprentice ki shim ki bela pendap ya ka diploma ha kini ki related field kabelai nabenta ka ITI trade apprentice ki shim ki bela pendap ya ka ITI na kano ka institution recognized lengba ka AICTE.goi bat nabenta ka application fees nil omdan bat nabenta ka selection process kadai katkum ka percentage ka bapi yo bar kadai ka medical test ka balai kadai ka document verification bat ka besau kadai ka interview te kumno fill up na apply nabenta ka Airport Authority of India ha kini ki apprentice training program te lada pidon kamon bat ka karan pule fill up na apply online lengba ka official website jong ka Airport Authority of India
recruitment portal haswa ka khasantrik Januari arajar arpusau bat kaling ban apply ngalabu a description jongane ka video te parlok ha kane ka video tang ki jibin tiap bat lada pidon kano kapat ka ba phim bat sai bha singa bha ban comment ha kane ka video kubleshibon